Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor baman tagasngi. Hadin Menteri Rangba ka jela o Konrad ki sangma ula ai jing pendapat ba ka sarkar jela ling ba katnat kam jengok kai perthei kan pelong ya kata masa sunrai ha ka jela. Katai kata masa on beting ka ka sarkar ban penyat pad kita masa kan longkat kum ka jingdon kam. Na kabenta ki nong snap film nong penmi film ka sarkar kan wan ralang ya kata masa film kum ka jing pen ipat ba ya ka ba on penyat da ka Meghalaya Filmmaker Association. Na kaliang Antor News habayok banyakran ber presiden ketika kinhun nong snap film uba Commander Shangpliang upriang ngobhai ka jing temu babha jong ka sarkar. Kajing pelong ke sarkar ya kata masa film senrai kum kajing pun jingking ya kiting shop puron bat kinong snap film ban penpau perthei kum naki kharkhana penmi film. Ban tip khambnya tungin sngap ya kajing tren u Antor News bat u presiden keseng me filma. Kajing shisha nakaliang jungi hi ngi ai kajing khublai ka bakerpang ya ka state government po kajing alam jong Konrad sangma. Pi hangi hi ka jingjob nakamta kani ka festival ka international film festival tang banong bala penlong ru kladai lupa ka jingjob balai ngi ong ka jingjob namar ba kapen i ba menta ga government kala recognize baki don kiriu don sap kidon kinong shina film bat habangi kran ha kabedi be kani ka film fraternity ngidon chibun bha ki bru ki ba involve ha kani ka film te katahi ke jing penlong ye kena ke international film festival kala dai lupa ke jing job kala dai lupa ke buram bat kala dai lupa ba ka government kala sedang ban itu ban recognize ban ngi exist kum kinong sina film hak jela me khalia tengi yang dia rasa kali kesin menkong lu ba ka jela ka on rak yang ning tu ya ki nong sina film ya ki tu shop ki puran di hadu kan lu kita kata ka film kasi kan long ban kan nya yo ha karena jom kebri yo termasalah ta kabenta ka baar pade habala penlong ye ne ka film festival kabenta ka baar ka bangi ngi kwa hoi ke government kala recognize ndai kampat runglut hagi tendong sko jeng ke government ki ki jingdon kam na kabenta unong sina film te lengba ka festival ngin sayo ye ki babun ki por bangin yo about interact but ki official jeng ke government te hang ne ngin saya thu ke ki jingdon kam ki jingdon kam hang ne long ikwa ba government kan tip ha fi manu haba ki don ni ka product na ka benta baki penmi ke product jengi ka ka film kiwi kila ban penmi da kiwi ke rukum penmi te ki don kam ya ka yo ke jika yo bandi tengi kum kinong sina film ngidon kam yakini ki senama hall kan ngidon kami senama hall nak benda bangin peni yaki film ke jongi kapaar pade ngikwaru ba kum ka jaj benriu hero ngindon ya kata ka culture bangin page film bat habangi ong ka culture ban page film kamud datang bakalakut no tang hakaba page film kajingwan page jong ki paiba ki film kum kanuksa kajingwan page jong ki paiba ya kene ka film kajuk tekila yo ya kajing yo nang tu haba ki yo na kajing yo jong ka film amdai ba kajing yo nong kan lek tang ha u producer pi shibun ki badon involve ha ka karkhana sina film kin yo kajing mentoi kan nang tu tingi kwa ha ka wei ka bakam kungsan baka government nalor bakala da ka pelong ka festival kelari ko kunai singi ka baar ka point bangin stress hakini ki event ki bandai kan dai na ka benta bangi don kam yaki senama hall hamman laki district haka jelahi barok ka wei pi kum bangalong men tang ka wei ki senama hall ti ya kan ni kwa bakan rung hau Konrad sangma lane kin rung hau minister badai pek ya kini ki kam film ba o kini kinong sina film plan ki don kam yakini kini ki jing don kam bat nalor kataro pej leng bakane ka festival kalong ka badon kam na kamenta jongi bat kalong ka jingyo nong nam ta ka khana sina film ka jongi kumno ngini onong menta hakani ka festival ngin donru yaki workshop hakaba ki kini ki nong sina film ki director ki balapau haka karkhana jong ka Bollywood kinwan na kamenta ban yo ban interact bat ngi lane ngin yo ban ai ki workshop kala ban long haka script kala ban long haka direction bat kumta terter
tekan kanumkut tang haka nika bangnya screen ki film hoi dak bapet ki film ki babet kum ki international film kan perlong ro kini director jongi kajai beri kini yo idea ro kum kini ki jai film bangila ban sina bat leng bagan ka festival ngim kwa bakin nong sina film jongi ngim kwa bakin ong ban syukut no tang hagini ki nama hol bang habiju ikwa ba nang disimat kan don ki interaction bagi kwa ngakwa iki bikin poi syakini ki OTT platform kum ka Netflix ngikwa iki bikin poi ka international level ka national level ban compete ro leng bagi award ba per bat sakwe bakam kongsan hoi ngi duna ka hol te hnrei leng ba kan ai min sim mi kinong sina film ba kumno ngi ngila ban bur ro wat yakini ki nuksa jong ni ki film napo South India mentara itu ki larang sina ki film ki ba best ba ki ngila pet kum ka South India film ki la tambat yaki Bollywood te kadon ru kata kalat tang bah kajing sisya tangi kwa swai ki holi te kata hadin ngin sapoi sya kata kerdan tang bangi kwa banlong ba government kan de banlong kan tip bahata yik ni ki jinit ki gijing kumnong iya kendo na ta kada ngong ai kublai ka sarkar ba pelong ni festival ka perlong yaki ba opleng kadon ka exist ngiling isu kemen tang balau tho ukan ra sangma chief honorable chief minister haka Facebook account juga ban penbana ba kadon ke international film festival ngila so kemen ya kata kapan iba kalalong kilatip dah ya kena kekar kena jengi ini lagi tangi first step kan te squeeze king in sakiu kan ni kemi nanti la kumno kidon kini kinong sina film pej kinong sina film kibala kampau kum jong ba Pradip Kurba nang ta jong ba Wan Prang Ding do nang tau Dominic Sangma ngila don kajing keren ngin keren batki bangin pan bakin ngin screen hagani ke international film festival dan alor kata pada ngin khot shu pada saya ngin ailat shu sai kuai pada kinong sina film ba kila ban tap tengin pej pada kan sadon ka komiti ka ban pej lese lakum no shipau teling ikmi lenti ba hapo shipau teling in ailat ki film nak kena jalai jungi bangini ban screen hagani ka festival Dengan masih syu apa ni ke film festival dan screen deh, ni tangin ni kot baik dia. Kiba kumu kita ki backdrop akan ni film bakin dan hadu pun kelak atrak yo bakin wate bantip ya ta. Nak kementar kan ni hajing sya nak leng jungiro ngidakwa bakin ki kumki student kinwan ban yashim banta nang ta kiwei ro hi baro kumna chelong lengi ngi khot subhaya baro hi bakin wan ban sakhi ya ka festival ten rengi kwa ro ban fokus ki student tengin persang ban wan ra ki student napo tura nang ta na Giant Hill nang ta na West Coast Hill bat kumtar ter bikin yo ban ya sakhilang ya ka festival nak kebenta lese kalak bandon ke jingken tho na kiwei ya ka tangi ngim kwa banong yai rin na benta jongi hi kadai ka jingdon kam bat kadai ka bakong santam mangin le ka festival kum mangalong ipi kam dadai tang fi dak ba pelong ni festival baro si kata ka government kan neglect kam pej raira kam tip hero bangidon ka film industry te tang bala pelong ka festival ru ka pen I ba government ru katip bangi ngiladon hang ne gidon ki bangi ngila ho ngimpat la ban kamai hado kata-kata rei ngani tu ifi la daga government ka simkia kan bat khamtam la dang yo e gajing shan ngiyo e gajing krishan ni ki pai ba kani kan dei ka we ki industri ka ba he tam hapo mekalia bat kan dei ka we ki industri ka ban ai kam bun ba ki samla hapo ka jela mudur ngano itu ifi menta la dang idon ni ki sinema hall haman la ki district te shibu no la dang idon ki sinema hall ngan ong ifi ka jingmi jong ko we ka film ka ba kham bet ngila ban ong kanom duna ya ka shikrur tengka te hangta phi ladang ila yo ya kene ka revenue kat ni kemen ngilala ban ai ki artis ro ka jingsiu ka babiang ngila ban ai ka jingsiu ka babiang ki nong ringdur ngila ban ai ka jingsiu ka babiang ki nong make up ngila ban ai ka jingsiu ka babiang ki editor ngila ban ai ka jingsiu ka babiang ya ki nong ruai bat kum ta ter te katahi ngi kwa ba ka government kanang kham smuthu shu ki jing ki jungi te nak tak daw ngong bala pelong ka festival kladai lupa ka we na ki jing job bangi ngila su kemen mendai tang kata ka fi kamdai kata ka jing penlut lelai te kata ka government ka happy ban invest ka haban invest shwa te ndak la invest pada ngin sayo kenya ki jing mentoi hangno ro la da film invest ai fin yo ya ki jing mentoi nak tak daw ngong ye fi lengba kini ki international film festival haba ngin yo ye ki film ban screen fi haba ngi screen ni kini ki film kidon ki bun jat ki film te ki director naga jela jungi ro kin yo ban perkhat ken
kiba kumno kini ki film kum kini rola banchna kum kini rola banchna te kata ka jingkli jung pi kan sa yarap kan yaki ban penpli yaki jingmut jing perkat lese wat yang ngaro ningkong habang apet yaki film lese ong nuksa ki ban wanra na Vietnam kila ban chna kiba kumno ki film lese kila ban ktik yang ngaro bangan ong kum kini ki film lese ngan sa chna no akwai kasngi ta kadau kini ki festival ban page good film kalong ke badon kam hando kata kam tam na mentai jungi lese kum ki director producer bar kum juru hi ki paiba ki ban page kini yo dak wi ki flavor ha ki ban page ha kaneka ya ki film ki ban screen ha kaneka international film festival ka karkhana national film hame khalia kelas dang ban kiu te iki reudon sam kini benang ye treshitom hakono no ka kam hi kidon kam ke jing treshitom pat kumanga ongi fihi nakamentai jongi hi ngikwa e ka support naki naga government lese ban ai ki hol pat kum juru ye kini ki ngila ban ong ki entrepreneur pi ki kila ban chnahi makiro ye ki cinema hall te ngin screen habang screen ki film jongi te ngiru ngi siu ye ki te katahi bat kabakam kongsan kadika ka support ka jing kershan na ki pajba hi bat hakaju kapor hakacaka bangin yaben nya kho te namar khamtam banta lele ka perthai ka ba kardu kam dangi langi la pas la dep yu ban lewat kam sarkar ka ba e kini kadai ka wei ni kilat ka bangi kumba ka ong ka government ban yang hang jong ki jat te le se ngidon kam ka support ba kham kongsan kidi ki pajba hi tengi dak kerpat syai ki pajba bakin ai ka jing kershan ngi ai khublai ki pajba ki bang kum nga la ban biang ki bawan pej ya ka film ka juk te ngai tu ka kala ai min sim ke ki nong sina film te le sewat ya ka film jongaro hoj nga pen i por lockdown ring layo sibun ki support nga ai khublai ya ki ro te na menta ki producer director bat ki artis ngim dei bandu men sim kene ka dei ka jing sedang bat nga ngai skam hakoi ka sngi kene ka karkhana national film ki jungi kan sakiu na ka por si por ngan ong le se bakin ya poi bangin yo collection kumbadai ki film Bollywood Tollywood dan rai alis la dangi yo ban kan sapoi ka por bangin yo collection jungi le se wat kum ki film Assamese ken tangin haban treshitom te kum kanuksa film Assamese menta ki ba het te kila poi hi siki shipo kadwai krur te kata ka por kan sapoi na menta jungi tamangi haban treshitom te kata hi ka dei ga cuman ya phi wa koman komponen ki nong sina film bat ki director film nak yang dulu aktor naik play fi pada nombek nong snap juga saya channel ini dan ini seorang yang ini ah gue pak kapor komisi